Ki ïadon saw ngut shipara, ar ngut ki shynrang bad ar ngut ki kynthei. Bad u Carmel u dei u hynmen nyngkong jong ki. U kpa jong kine ki saw ngut shipara u la khlad noh ha ka por ba ki dang rit. Bad ha kata ka por u Carmel u dang don 14 snem ka rta. Ha ka sngi ba leit yn tep ïa u kpa, u Carmel u la rah ïa la ka diengphna na khmat ban lam lynti ïa ka jingleit yn tep. Hynrei u bapli u khynnah um tip ba kata ka diengphna kaba u bah kan long ruh ka pharshi ïa ka jingkit ba khia ha ka jingim ka jong u. Hadien ka jingïap jong u kpa jong u, u Carmel u la hap ban pep skul noh ban leit trei bylla ban ïarap lem ïa ka kmie ha kaba bsa ïa ki para. Namar ba u dei u khynnah uba shida bad uba tipsngi, u ju pynshngaiñ bad pyntngen ïa la ka kmie da kaba khroh ïa ka bad da kaba ong ïa ka ba kam dei ban khuslai. Un trei shitom ma u ban ïoh pisa ban bsa ban pynleit skul ïa ki para haduh ba kin da long heh long haiñ. Ka kmie ka ju lung ka mynsiem bad ka ju ïam pait dohnud haba ka ïohsngew ïa kine ki kyntien pyntngen jong u Carmel. Ko khun, ïa u ka ju sneng, kynmaw barabor ban hun ha ki jingpynïaid jong uba na jrong. Namar ma u u don la ki jong ki jingthmu. Nga sngew sarong ba phi don kane ka mynsiem aiti na ka bynta kiwei. Hynrei kane ka dei kaei kaei kaba don burom tam bad kaba kordor tam ha khmat u briew U Blei. Kumta, baroh ar ngut shi kmie shi khun ki la ïatrei shitom ban ïoh pisa ban bsa ban pynleit skul ïa kiwei pat ki lai ngut kiba dang rit. Hynrei hadien katto katne snem, ka kmie ka la ïoh pang jur bad ka la khlad noh artat. Kumta, ka jingkit ba khia ka la hap bynta ha ki tyrpeng jong u Carmel. Hynrei da ka mynsiem kaba sngew shynrang, u la kut jingmut ban kit ïa ka lyngkor marwei. U la sneng ïa ki para bad u la ong, nga ïohi ba phi long kiba nep jabieng. Kumta, pule minot bha ïa ki kot skul khnang ba phin ïasuk ïasaiñ ynda phi la ïarangbah. Shaphang ki jinglut jingsep wat khuslai. Ngan trei shitom ma nga haduh ba phin da ïalong heh long haiñ. Hynrei ki jingkiew shaphrang jong phi ryngkat bad ka jinglong kaba tip briew tip Blei kin long ki mot budnam ïa ka kyrteng jong i mei i pa jong ngi. Kumta, u Carmel u la trei shitom naduh 7 baje mynstep haduh 9 baje mynmiet ban kamai doh ïap ban bsa ban pynleit skul ïa la ki para. U la hap ban shah ïa u slap ka lyer, u la hap ban shah ïa ka shit ka khriat bad u ïaleh ban ym pynsngew ïa kano kano ka jingpang. Marwei khlem ud khlem khñium, u kit ïa ka lyngkor. Wat la ki la long Khristan, u bapli u hap ban leit trei ha ki sngi U Blei namar ba tmit than ka jingïoh. Ki snem ki ïaid shait shait, ym lah ba sngewthuh, bad ki para u Bah Carmel ki la long heh long haiñ bad ki la ïoh la ki khun ki kti. U Carmel u la hun bad kmen ka mynsiem ban ïohi ba ki para ki ïashem bha. Hadien ba u la pynlong briew ïa ki para baroh, u Bah Carmel u la ïapoi kha bad kawei ka briew kaba duk bad u la ïoh san ngut ki khun na ka. Kam long kaba suk ban bsa ban pynheh pynsan ïa san ngut ki khun, khamtam da ka kamai nongbylla. Kumta, teng teng u Bah Carmel u hap ban pan pisa kylliang na ki para jong u kiba la riewspah bha mynta, khnang ban ïoh pyndap ïa ki jingduna ha ïing. Kine ki para jong u kim da sngewtynnat ïa kane ka jingwan pan pisa kylliang jong u teng teng. Bad u ithuh na ka khmat jong ki ba ki ibeiñ ban peit poh ïa u. Bad imat ki lehraiñ ruh ban kam hynmen ïa u namar ba u duk bad ba um don jingnang jingstad. Hynrei um ju pynsngap namar u ïeit ïa ki dik shi dik. Bad um kwah ba ka jinglong shipara jong ki saw ngut kan shu twa bad pra noh tang na kine ki daw. Ha kawei ka sien, ar ngut na ki khun jong u ki la ïoh pang jur, bad u Bah Carmel u shem ba u duna pisa ban thied dawai ïa ki. Kumta u la leit mareh sha ki para ban pan kylliang na ki. Ki la ai ïa ki pisa kaba u pan kylliang, hynrei ki la ong artat ïa u. Phi i ba ngi ruh ngi dei ki briew kiba don la ki khun ki kti. Phim dei ban wan pan pisa ka liang kumne. Ym dei tang ma phi uba don jingkit. Ngi dei ban pynmlien ban ïeng ha la ki jong ki kjat. U Bah Karmel u la kyndit bad pait ka dohnud ban ïohsngew ïa kiba kum kine ki kyntien na ki para kiba u ïeit eh. U la kan jubor namar u dei u briew u bym sngewtynnat ban ïakajia. Ynda u la mih nangta, ki ummat ki tuid lynter lynti katba u nang ïaid ban leit thied ïa kita ki dawai. Um lah sngewthuh kumno ki para jong u ki kloi da klet ïa kito ki sngi ba la leit. Kaei kaba la pynkput ïa ka jinglong jong ki kumne? Hato ka dei ka jingstad kaba u la pynïoh ha ki? Hato ka dei namar ba ki la riewspah mynta? Um lah shemphang. Ka mynsiem jong u ka pang bad u la ïaid kum u bieit. Hadien kane ka jingjia, u Bah Karmel um ju kham leit kai khah khah shuh sha ïing jong ki para, namar u sheptieng ba ïoh ki sngewthuh bakla ïa ki jingmut bahok jong u. Hynriew bnai mynshuwa, u Bah Karmel u ïohsngew ba ka don ka jingpang na ka liang krung ka diang. Bad katba nang mih ki sngi, kata ka jingpang ka nang kham sngewjur ban wan khah khah. Hynrei u kan ha lade ban leit bylla dohïap, namar u tip bym don lad ban leh da kumwei pat. Namar ba u la trei shitom than naduh ba u dang khynnah, ka met jong u ka la troiñ, bad kata ka jingpang ka la nang pynswai shuh shuh ïa u. Ha kawei ka sngi, u Bah Karmel u la kyllon ha jingtrei, bad la rah ïa u bak bak sha kawei ka hospital sorkari. Ha hospital ki shem ba u briew u la shitom jur. Uwei u tymmen uba ju ïaieit paralok bha bad u kpa jong u Bah Karmel u la ïarap ban leit pynïathuh lem sha ki para jong u Bah Karmel ïa kata ka jingjia. Une u tymmen u la ïohi lut ïa ki jinglong haram jong kita ki para, bad u ju ïohsngew ruh kumno ki kren beiñ ïa la u jong u hynmen na rieh na rieh. Ha kane ka sien te um lah shah shuh. Kumta u la ong ha kita ki para jong u Bah Karmel, nga wan ban ïathuh ha phi ba u hynmen jong phi u la kyllon ha jingtrei bad la rah ïa u sha hospital sorkari. Mynta u don ha tmier ka jingïap. Nga don katto katne kiei kiei kiba nga kwah ban ong ha phi. Phi lah ban tim ïa nga, phi lah ban beh ïa nga, phi lah ban shoh ïa nga, ne phi lah ban ong ba nga tuklar ïa ki kam ïing kam sem jong phi. Hynrei ngam salia bad ngam sheptieng namar kiei kiei kiba nga khlei ki dei ki jingshisha. Bad u kpa jong phi ngi la ïalong kum shipara, bad nga ïeit ïa phi baroh saw ngut kum ïa la ki khun la jong. Hynrei sniewbok ba ngam don lad ban ïarap lem ïa phi hadien ba phi la ïasah khunswet, namar nga dei u briew uba duk. Hadien ba phi la ïarangbah, long heh long haiñ bad riewspah, nga ïohi ba phi ïaleh beiñ bad peit poh bha ïa la u jong u hynmen rangbah. Phi la klet noh ba dei ma u uba la trei shitom ba phin ïa ïoh bam. Phi la klet noh ba dei ma u uba la kamai dohïap ban pynleit skul ïa phi haduh ba phin da poi ha kane ka kyrdan. Phi la klet noh ba ha ki por Krismas ïa lade u phong da ka patlun syrdep tang ban biang sopti ma phi. Mynta phi i beiñ bad peit poh ïa u namar ba um don jingnang jingstad, ba u duk. Hynrei balei u duk, balei u bieit? Hato kam dei namar jong phi? Phi i beiñ ïa ka lok bad ïa ki khun jong u, hynrei ki bapli ki ju pynsngewsih aïu ïa phi? Phi ju ai aïu ïa ki kum ka dak jingsngewnguh ïa la u jong u hynmen? Hato phim ju pyrkhat ba ka la dei sa ka pali jong phi ban siew kylliang ïa ki jingleh bha jong u hynmen? U hynmen jong phi u leit ïing briew hadien ba u la pynlong briew ïa phi baroh. Bad ha ka jingshisha phi la dei ban burom ïa kane ka jinglong rangbah jong u. Phi la dei ban ïamane Blei ïa u. Hynrei pynban phi kheiñ ksew bad pynrit mynsiem ïa u, namar ba u dei u briew uba duk bad u bym don jingnang jingstad kum ma phi. U doktor u ong ba ka jingjur jong ka jingpang jong u ka dei na ka daw ba um shym phah sumar ha ka por kaba biang. Hynrei un don lad hi u bapli ban phah sumar ha ka por kaba biang. Un shlan hi ban wad ud sha phi. Phi dei ki briew kiba haram ïa uta u briew uba la aiti ïa la ka jingim na ka bynta jong phi. Kumno phim ïalehrain? Baroh lai ngut ki la pyndem la u ñiuhmat namar ki shynrain ïa uta u tymmen. U tymmen u la pyrkhat ba kin sa bitar bad sei ïa u shabar. Pynban kita ki kyntien jong u ki la long kum ka dawai synreit bad pynkyndit bynriew ïa ki. Ka jingïatiplem jong ki kynsan ka la kshaid bad tyndung ha ki. Bad baroh lai ngut ki la ïaïam kthang namar ki sngewthuh ba ki la leh shisha ïa ka kam kaba sang ha khmat u briew, ha khmat U Blei. U para shynrang u la sei bak bak ïa ka jip bad baroh lai ngut ki la beh wut wut sha kata ka hospital. Mar syn poi ha hospital, baroh lai ngut shipara ki la dem khrop, ki la ïam bad ki la pan map na u hynmen. Ki la ong, Bah, map ïa ngi. Ngi la leh beiñ bad haram shisha ïa phi. Naduh mynta ka sngi ngi kular ban im ka jingim kaba thymmai. U Bah Karmel u la ai tlot ïa la ka kti ba kin bat, bad u la phuh samrkhie kmen, hynrei um don bor shuh ban kren. Ka khmat jong u kynsan ka ihun bad isuk kynjai. Bad ha kata ka por ki khmat jong u ki khaprip suki, bad u la ïohi ïa ka dur bhabriew jong ka kmie, bad u la ïohsngew ïa kito ki jingsneng jong ka. Khun, kynmaw barabor ban hun ha ki jingpynïaid jong u ba na jrong. Namar ma u u don la ki jingthmu. Nga sngewsarong ba phi don kane ka mynsiem aiti na ka bynta kiwei. Namar kane ka dei kaei kaei kaba don burom tam bad kaba kordor tam ha khmat u briew U Blei. Ki para ki la khroh, Bah, wat khuslai, ngin kit ïa phi da ka aeroplane sha Vellore ban phah sumar ïa phi. Bad ïa ki khun jong phi ngi la tip hi ma ngi. Hynrei kita ki jingtyrwa jong ki ki la long der por, namar u Bah Karmel um don shuh ha kane ka snieh pyrthei.